Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Meghalaya Commercial Truck Owner and Driver Association Southwest Khasiels District hapo kajingelam uba Robin Singh Walang President bat uba Philandar Thongni Usketri mentakasi ka arpusau tarik uyayong arhaja apusan kalano senyang dakitin sop yeng bat kasong pisa yagi dukan kibala syakliat eryong hamau kerwat uba Philandar Thongni haba ai jingkren uloong kaseng jong kitrai kali bat ki driver kamdei kaseng kabapet tang ya kamai lajong himrei kadei kaseng kabakwa ru banpet ya laki long yeng long sem ki bamat bat ki bakendu ya ki jing jing jinjar kini kidukan ki bala syakliat ha ka eryong kidei jong kakong ribas imlie bat uba John Robert bat kaseng kalano senyang ru da kasong pisa ya ka yeng kabala syak bamdu ha kading kabadei ka yeng jong kakong bril sila kharts imyong bat uba Jemingstone Linkoy nakasnong mobley Barniyo sengau ya kajing ot kajung kini ki try nang ne khamtam kedukan kabakane kalan nang ne kala syaklet ka eryong dang menin mensi met markata ki para dikot ki jungi kila ut kila nam yangi kinong yalam bakin sobahan le nak mentakan ne ka punjat kena kaliang ka jungi namar ba ngidei tangki driver batki babu iki trok ki trai trok ke nimla bane kenduk ya barok ki malik lani ki driver langba kapor ka balengkon yen rei na kaliang ka jungi ngilaya sarkular katuk kat ne ki dikot te kamlong ka ba suk yangi ban le yaku ba kum kini ki kam yen rei na mar ka jing sngau sungai ka jungi kamtam bangin penjan ne ki pajba rangkat bat ki nge bat ngi ki trai trok nang bangin la ya kaban ya jan rekat berti bersngeujan te hakabakum kane kapor ngewan ban aji ngarap warlang imla ban ai kat kum ke jingkwa lane kat kum ka jing dap na kamta ki neki balasya penjot nei tangkum kadak kabarit ni ai sngeulem ya ki bat ni kerpat ru ya ki neki bala sya ya kan ke jingjia bakin sego bahab ne bu jing duailem ne kapanta jungi ngon ngi ki driver ngim yo tu lo be tang kumba khat prajar lada sibenai lada ngila trestom den re bunsin wala kataru kum ke jing sojan ngia no donation na kapanta ki pajba ki be kenduk ikinu kinu ki jing ki jingjia di baso si nomor kata akan kapur klaim dapat scam klaim dapat slam kajing no senyang lam ni driver bagi malik di balai don bilang ya ayat kita din barangkat lam ka song bisa kat kabor ke bila yes wan jung erap niki driver jung station jung truk ane ko sawes ketai kena bok biang ini lo driver malik truk bat dia kin bahaka mai bahaka jiplak ne smart tas basbot lang bakan kapor nakaliang jung ka Meghalaya Commercial Trucks Owners and Driver Association abangi wan hangni ha kasnong jongpi hangni ha lauble ya kidon kijing pensngau jong para dikot kijongi ba kidon kijing jia ki ba sngau si hangni ha ka ba kawei na ki yeng jongpi hangni kila yo kita kijing peluk yeng nomor kata da kijing sngau khia kum ki burit ki paranong belah walang ilong teng kinong nyak trokro ngila ya pun katokat ne na kaliang kajongi kinong yalam jong kasawes ba ngin ya donation haka bangin ya ai sngoba na snolem na kanta jong fi ki ba ya kendu ya keniga jingjia te kat ki bangila ngila yo ban kolek katokat ne ba ngisawan hang ne te hakajing sisangi ngimde ki beruspa namar ngirup nginong ki nong belah mo ngi nyak trok sene
ngachu tu ya pi badaki popularly ki trok ka si benai ni wan chene ban kit ki khau ban kit kinar ban kinta de namar kata kadau ni yo ngi don ka jing sngo jan te balai padeng ni wan bat pi kum ka jing sngo jan ka ban panjan ya pi ki pajba badengi ki nong nya trok lan ki nong bu trok ni don ka jing sojan ngingej ba ki babon ki nakaliang jong ki long kami bat ki khun hep mo ki ting ba tang suong ki driver truk bat ki nong nya truk ki ting te khlang ban pendu ya katangi kuwa ban penjan ya pi rengkat bat ni bada ka jing don ka jong ni kalong ka jing ajing metoy ya pi da ka jing don ka jong pi ki ajing metoy ni mong ini ajan mangi bat pi ki pajba te da ka jing sngo rit badda ka jing sko khia ka sim habang yu I ba ki parathany ki paradok ki parasdam ki kendu ya ka bakum kan ka jing jia ka pen lang a ka pen pisai ngi bat kum tawala ngi long kinong belar para nong bela ngini subscribe la kalong mar si paula ne mar arfo ha ka jing ya bon kala poi na ka benta bang ngini yo ban le na ka benta ki paradok parasnam ki jong kam tam ke ba im sekini ki dong ki tan ki jong ngitip ngi yalong tang ki para banong belak mut ngi yalong para ribuk ten rai da ka jing trailang kemut ngila ban le ya ka ka okra te ngam da don sipun ya ka ban ong ha ka ka por re nga sukar pat ya fi kum ki trai yen ki trai snong ba phin ya buk lem ka jing duai na ka ban ta jong ki driver bat kinong bu trok khnang bangin yo kamai khnang bangin yo ban le is saya ki we pat mo khnang ba kan ka kam ka jongi ka bangi persyang ai bor baret ha ka we ka sngi kan salong ka bakraw te nga ngech kem baki kini ki jing ai ki jongi ki long tang idak ibarit re takum ka jing sngo jan na ong te ki pok royang ru ya pi pinang yo ikimat ki bakot ki bakya bat kum ju ru bapinang yo kerhai ki jing kerku ki banang ni syakmat tena kamenta kan ka por ngas ngau ya kaban ai ho presiden jongi baun ai ka ni ka jing ai snolem ka jongi ya ka jing ka jong pi ki betu du ni semua ada ka jing ai lo siang dan belum driver truk balik truk di lo siang kita ke ba itu kita masa cuci